Hakabanang kong ngipedang subhay pi baro naduk ki subscribers badi ki weiru kumjo ki bapej yagan ni video hagan ni kapor. Ka kubor na ka ketiang jong blay ka mga kwa banya sama ni kapor day syapang ka jingsuk ujisu. Te syuaban ay ka jingkren nga subha pan kerpat ito ki bampat subscribe yagan ni ka channel. Pakin subha banyarap yagan ni ka jing persyang berat jongi. Kini kanyarap ru yepi papin omdo ikino ki video ya kabangin penmi na kapor si kapor. Hakaju kapor tapi syam bagani ka jingkran kalau ka jingkar ku yepi wat suhun banbu tang haladehi. Henry sam lem ru yaka syaki weide ba makiru kinyo yakijo ke jingkar ku. Kuble sibun ublay nukur ku yepi to menta in sapno yakaktin ka jong ublay. Perlok ba iya jonga ni emma kini kisngi sisya kat syabangi pai lakham nyar ban yo ga jingsung bar ka jingkan ben jonga jing emma ka ne ga pertai ndre satang ki jing ki jing jinjar ki jing tieng namar ki jing sneo ki baket tawer saudong yangi kani baro ka jia namar ka jing yadai jongi para brio kam ya bit ya biang shu kada ko long bangela emma ka pertai ka bau brio ulanang roy bagi babon naki kila emma ki pop ia kabelawan urlong gajing ong kat nang bon ubun riu dang jelai ka bersih. Nalon nang ta ki babon na ki bon sien ki perkhat bet tang ia kebit kabyang yela de baka jing perkhat nak benta ka bha ka miat jong ki wei keladu no. Ka ketien jong ublei ka ong kumne ia ka bakum kini kisngi. Ka sithi ka baar syau Timothy ka nang balai ka khor ka banangkong baka baar ka ong ndai tutip ia ka ne. Ba kisngi ki bakhat do kinwan ki por basitom namar ki brio kinlong ki ba i tang yalade ujisu dalade ulama ham kumne haga gospel jong Matius kuno ba arp saut ko ba khat arwong denamar ba ka pop kan man bun kajing i ki ba bun kan man kriat tetapi syari ni ki kei baro ki jinglong jong ki brio ki si ba menta la ide ban ong makim de shu wat tang ki si ki ba khadu ndri i kum ba ki la de ki ba kut artat habaka jingwan ujisu kane kala hajing khang namara tho kumne ya kane ka jing sisya Matius kunong ba arp saw tar khor ka ba life nyu do life khundai ka ong te kum lalong kisni unawa kum taru kanlong kata ka jingwan ukhu no brio aba kum balalong hakiti kisni ba manswa kata ka jing slay ba kiya bam kiya di paki syong kurim kiya pen syong kurim tat onda kata ka si bong nawa ulalai hapo kata ka ying leng bar kim sim na sut nyaw tat onda kalawan kata kajing slay bakala rong no eki baro kum taru kan long kata kajing wan ukun ubriu hapreng kini ki kei baro wei ke bagi dapat bantip kalong bakum ki khon ki jong ublay ki banget pagi basyania au dan kajing kan ban jong kajing em namar ulak kular banai don kat lembat ngi wara preng jong kini ki babon ki jing jinjar namar ulaong ha gospel jong Yohanes kalenong ka bakhan riu kat khor balai fulai ngangala kren ye ni ki keiru hapi pinyo e ka jingsuk hanga hakata ka perthai pinyo ka jenjar andre tolong slurpi ngangala job ya kata ka perthai ban pen skam susu ya ka ni ka kular ke jong udah terwaro hangi ya kata ka jingsuk ya ka banga kwa nge pej haka ni ka por kat kumbra tho aga ketien ke jong ublay syam gospel jong Yohanes kanong ka bakat saw kat khor ka ba arp nyo ka boong ya ka jingsuk nga ina hapi ya ka jingsuk ka jonga nga ay happy om kumba kata ka perthai ka ay nga ay mga happy wat ki kuslay nakadono jong pi lemne wat sheptien naka ay ka ba jisu uong karkum gani ka nang rim ka thobron arjat ki jingsuk ka banangkong ka jingsuk ka ba ka perthai ka ay ka bar ka jingsuk ka ba Christ u ay naka ni ka nang rim ro ngisutu badan ka jinga per padang kini ki arjat ki jingsuk ya ka ba nginyala banya batay langkot hang ni kat bangila kajing suk jong ka perthai kadai ka bangi kot bor ban suthu bangi tipru habangi omat ya ka khamta man ki si bamanta namar kadai ka kajing em ka biang lut nadong syadong lah kajing ko jing khia ba biang ki dawai ba ki lat jing sumar kajing aram ka met namala suk kali kawan kum ki kali ki rel ba ki aeroplane
Kajing aram kajing tip kubor beradon ki mobile ki television ki internet pa ki way padde. Jing aram banlum thup jing tip baper da kajing don ke komputer. Kajing aram ka syong ka sa nama ki suki bajing tiak bajem bat ki yeng pakidulan ki bahe bat ki way de. Ni yoru ye ni kajak jing suk. Habang yo lur kat bakwa. Ya ki ban penhun ya ka dok jungi. Kum kakian ki drugs bat ki way di ki jing bam bat ki jing di kiba penbuat. Kani kajing suk kadairu kata kabangi yo ban lek kat bamon. Klem don kajing syak te lakam ha kajing im langkar ban penhun ya kajing ko abrai jong kado ha ka syong kha ha ka syong man. Ni yo ru ban mat ye ni kajing suk. Lembak kajing penberngia babon jaj ban pet. Lakalong hakim mobile, hakim television lembak ki program beper bat ki we di kita masa babon jaj kiba penhun ya kajing ko abrai thala jonggi kemat. Kani kajing suk kadiru kata kajing yo yang abam kadi ke bakerhai lembat ke briam ke bet ke babiang. Syusyu kani kajing suk laban yo habaki saudong kun ke bangi im ke syong suk syong san berkalat ni kitma ki nem snew ki jingale pat ki jingkul mar bat ki jing ke babun jat. Ke bakham kong sandam kani kajing suk kadai ke bangi yo hababiang ke spa ka pau ke papahu pahai bat ke badap kerai. Hato, lada yo ini jisuk kam labiang. Balai pat uji su terwai ke jisuk jungu. Kiai mo kidau bakam biang. Tongin nyepet. Kabanengkong. Dan ke jingong. Dan kama habrat tan kasuk. Nuksa, kidawai laki penkoi kidandruk ke jing keta. Walasuk kalai kawan re ke jingyap ke jing mesau nak aksiden pat jelai. Dan kajing kata akakot ke khia na ke radiation jong kajing penankam ya television ya ke komputer baik ke mobile. Namar lai asuk palat nadu kalai kawan kasyong kasa baka thia kadem mi bon pau jaj pat sekajing pang syong suk kung bajing pang sini kajing pang high blood pressure bar kiwe de. Kabaar lada de kajing suk nama kajing penhun kajing ko abrai kabam kadi baka medok jongi. Para bagai be tikana de kajing suk kabam ne. Hendri ke batang sipor. Kebami nang ta di kejing pang babunjat. Kiba melak banyau tang hang ni. Om tang kata. Hendri kan ketaru ke buram simet. Kalong yang kalong sem. Bat nang ta wan sekejing babe. Bat kejing kuslai. Lai pujat. Kabalai. Kaderu kejing suk kebam ajing hun. Namar andra yok kawai. Lakwa sakawai pat. Kabasau. Kadiru kajing suk kebawat ladangi biang lut ruun rei lada kisau dong kun kim biang barkalong kumpakalong manta babun setang kijing ale pakijing kulmar babun jaj ban pen biang puraya ka kala tan ban yo kabasan kadiru kajing suk bam dan kalawai bakakut no tang hakajing yap om tang kata namar bakadiru kabang yo lut ya ka rajin dak biang gaspa ka bible la ka parsi ruspa babiet Gospel jung Lukas kena ko bakhat ar kat ko bakhat lai hadu ba arpo ujisu kan syai kumne kat ko ba arpo ong a me ubabien hakada ka mir an panno e kam siam jomena me ki jongno ken kinong kita ki ba malakre lupa halor kitu kinorim ka jing suk ka pertai kambiang tong ni pet pat ya jing suk ujisu kadai ka ba kumno jing suk ujisu kadai jing suk ka ba palak yangi ka jing start brio berbatai baru ban kuat bor ban sutu ban sempang ya ka. Gamde ke jing suk akado ka bangitip bat sutu abayo amat ya ka. Andre ka men sim ken. Ya ka balapai kumne ke jing mayan jong ka Bible. Ka citi segi Filipi kan ka basau ka banyo ko ong. De kata ka jing suk ublei ke bapalat ke jing sempang baro. Kan ri jai ken ya ke no jong pi. Bad ke jing mut jong pi how Christ Jesus. Lalu ba ia ban sutu ya kata ka jing mayan jong ka. Namar pakai tan ban sutu batip ya ka. Long ru ka ba ban batai ya ka. Andre wat la kataru tong ni pe kedai ka bakum no. Ka banengkong ka jisuk ujisu kedai kata ka jisuk ka badangi pangruk ngisuk hababat u. Namar ngitip ulak ban kia lada umon ngin syam matayos kenang bapra ka khor baar ba ka balai. La kadai yengi ban yap ru ngisuk hababat u. Namar ulak kular yengi ka yeng syong ne. Syam gospel jong Yohanes kulang bakat sao kadkor ka banangkong haduk ka balai. Kebar, kajisuk ujisu tadi kata kabala dan hidup bangit kan
ngimdan karyam kabej kibabiang ru ngisuk batu namar ula kular ban sayangi bat pen babriu yangi prat ban yang sim Solomon wat ata kajing duk jongi siam ya gane Matius kenong ban rio ka ba arpusan arpu pra bat ka ba arpu kundai kabalai jingsuk ujisu tega de jingsuk kabara ka perthai ka dong jingsuk ban ai lam ba ka jingsuk bhajong ka dok ka bat lor no tang sipor de jingsuk ujisu ka ne abangi IT ki met jongi kum ki jing knya ba im nakabanta ban mane ban syakriyo blay kabala batay ha kasiti ki nongrum kanong ka bakar ar ka dokor ban kong badda kata kawan ra ka jing hun ba ka jing kemen ka ban sim ka bam kutsyo wat apa deng ka jing yapi namar de ka ba ai ma u jisu wong kumne kito armut ka penroi kita len ka ban mane ban syakri ki ba kun rat joki ula ai ki ya ka bagi ban syem gospel jong Matius kanong ba arsan ba arfoi ba arfulai ba bah me usyakri ba bah banget malaminat akibat kendian ngan bu yeme halor ki babun to khilet syapo kajing kemen ukun rat jome kabasau kajing suk uji sute kade kabahaba pedeng jong ki saudong kun ki basauting ki basngojur kai bomdon ji kemen ki bomdon ji sngan kun ba jamanta ni suk pat hababat u amar ngitip udon lembat ni udawit urwai kumne hakasam ke ba arfulai ke khot ke basau shisha langa ya ro ya ka them ko sngi ko jing yap nganom sip ting ya ka basniu namar medon rangkat mame bat nga uding do bar ushan do jome ki pentengan ya nga kabasan jingsuk ujisu kamkut no aka jing yap andre ke yene ski bom jukut kumbala tho sha ki kitab jing pen pau kalno ke ba arfulai ko basau ko bo de ublay unyat no ikajing jaw mat barok naki khmat jongki bakajing yap kanam long shu lemna kajing sosi lemna kajing yam lemna kajing pang kanam long shu kita ki ek bam shua kila let no ki perlok ba ye jonga nakine ar teli kajing suk bala batai kaman kasyong hangi yanongin jiat ya kajing suk perthai na kajing suk ukris kumbala batai si khmat nama kajing suk jing perthai kalong kabokot bor bantim suthu abai amat ya ka na mari jing suk jong ka do sibon ki batu ru banwat ya ka de jing suk ukris par ke bau turwa de ke basitom ban suthu ban mat ya ka na maka jing suk jong ka mensim bakum ta tang khendiat ki ba wat ba syam ya ka bat kata ru bon naki ki ba syam baka jing suk ke pertai kam ajing hun setia ya ki kum ta ka syong hangi yanongin jiat na markum ke bangai tinggi tip ya ke jingkut jongki kumbala batai berdep barkan syair Dr. Jisu kumne haga bala tho ki gospel jong Matius kunong banyo khor bakhlai ba bakhasa na baga keluar ke kherdap ka ba jalan do kalenti ka balam si ka banjat bon ro ki bayap sut na kata andre ke ba khim kata ka kherdap a ka ba wit ro kata kalenti ka balam si ka banim a ki long khendet ro ki ba syam ya kata kanoi kiningin jiet rai ka syong hangi ya bau trajisu wat lau turwa umlak satya ya kaban penbor yangi lese kade ke podon ki pelamat bun ki jing jinjar kamper la ka yeng kesem namar bam do ka jing yesong suk la ka ba ka phan namar ka jing pang ka jing stom dan ru lese ki bakus lai ka lawe ka yok ka kot ba ka yok kam yo jam ki bakus lai ru namar ka jing iting ni ka perthai ke bangi im ni khamtam ngi dan ru ka jing bam suk ka mesiem namar ki pap ki bangi le bagi suthu bagi pensusi ya ublay ayu kade yingi banle aku ngani ka por ka bang sukwa ban perkemah kolom bagi de bentip bau jisu dan hasnda jungi hangno haka jeka ka bangi don bau terus bun yang jing suk jung wangi jing suk ka mensiem ken bah bangi la yo ya ka kamper langi jinjar ka doru de ka mensiem de ka hun bak kemen pakadap de jing kemen la ka mentah ne khamtam kalaway jong ka jing im perlok ba iet kamon kasyong hangi banga penting kenaro ang ni kapor baon am kentat yangi nri kulay ban ay ka jing sub hangi kadang ilawan bang ilapan ka jing trang ka bana do ka mesiem baka donot jongi namaru la kular ka gospel jong Matius kunong banyo at ka banyo wong to ban te an sa ay pi to wat te pin sa siem to tiet te an sa pli pi to blay ka jing sub ay un kulang yangi baro